Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kibor pulit ki baju para man kapor bat budden ba ya kayat kayeng juki nong di drok bat kai drok ki baju iem bat kai drok kabaro ki benta jong kanong ba silong menta kasngi jong ka arpo nyo terik urisau arjar arpulai kila penlong ka jing khenrai ki kali ha sirpi kilayo ban kurup ki nong kai drok nagawe ka kali marutivan ki pulit kilayo ban kam ya laingut ki samla ba kai drok nakane ka kali bat hadu phau kram udrok ka kenhun lum kubor abalayo jingtip kalalait marmar hakane ka jaka tang syuyo jingtip halor kane ka jingjia bat lasaki baki bor pulit kila penlong ka jingkhenra ha shilanter jongka surok sirpi kabadai ka jaka baju bena ban ya khayidrok bat kinong didrok wat hakapor ba mensngi mensyairu kat hadu banda yoklum ya kane ka kubor ki pulit kidang penlong ka jingto okit ka babanya nakini kinong khayi bat ban theu ya ka jingkhia jung udrok balayo ban kurup Barang makan din lagi? Hah? Barang makan.